khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Election Commission of India ha ka sngi Saitjaiñ kan pynbna ïa ki tarik ban pynlong ïa ka election MP Lok Sabha bad election MLA ha ki katto katne ki jylla. Ka Election Commission mynta ka sngi ka la pyntip ba ka jingpynbna ïa ki tarik kan long lyngba ka jingïakynduh bad ki lad pathai khubor lashai ka sngi ha ka por 3 baje nohphai sngi. Kumba ka long mynta, ka Election Commission ka la biang pura ha ka jingdon briew hadien ba la thung ïa arngut ki Election Commissioner hynnin ka sngi ba kynthup ïa u Gyanesh Kumar bad u Sukhbir Singh Sandhu, kiba dei ki ophisar IAS ba la shongthait. Kine ki arngut ki la shimti ïa ka kam Election Commissioner mynta ka sngi. Ïa ka Election Commission la ïalam da u CEC, u Rajiv Kumar. Ka ECI ka dei ban don u CEC bad arngut ki Election Commissioner. Ha kine ki khyndiat sngi, ka ECI ka la sah sa tang u CEC, hadien ba uwei u Election Commissioner u la shongthait, katba uwei pat u la ïehnoh jyndat ïa ka kam.